Sian pat akan ni ajan miet ngi penpau ko jing sungu ko jong iu blai ya ka ba u ladar nikat bat ngi kum ko jing sang samla lingba jo kan tayo hi baroh ko we bangi yo pan pendap iki program ki ba pher lingba jo kan tayo ka ba kerpang jong ngi kum ko jing sang samla bat kum ju ru kan ajan miet jo kan sngi ngi penpau ko jing sungu si sian pat yu blai pula pula pan ngi kum ki khun samla ya kabang niyo panyate kini keduan kejing slok kejong ibat uspor lingba jong kini kikor kibor jong kejing start kejuk mentah pan ngi Duwai ba ublei undor nikal ban ngi kini kepor nadu sedang bat hadu buai no jong kejing sekrilang kejongi bat ngapdiang subhalang ngi iwe pe iwe nadu i pastor ki teman basan kit khot jong ke komite balang kerpang ya kejing sang samla ba ublei undor nikal ban ngi kini kepor ya kejing sang lang jungi naduk sedang bat haduk buai no bat ngapdiang sngewbha ru khamtam yi pastor Syiem ya kaba ila pelaj ya kapor kaba kodor kejong i bandor nikat lang bat ngikum kejing sang samla kan kejan mit ban a ya kejing slok nak ketin kejong blai ngapdiang sngewbha pi pastor tu blai ndor nikat bat pi lambat kan kubor kaba pen ai peng jungi kan long kejing bam kabante ya kejing long kejing em kaba kenjam sim kejong i ha kisngi pi por baroh ngenya petangnya kejing sekrilang kejong i ublai hak ni kapor ngan Pule nak ketin kejong blai ke mengilapan Syiem nak stiu pol seutitos kalau nong kebaar kat khot ke beningkong terter ki ketin ki bong kum ni henrai mami mi tu kren ya kita ki ru ki bede ya kita kejing kai bajanai baki riu temen kenlong ki basharai ki basida ki bakhan atkar ki bajanai kejing ngej ha kejing ha kejing sya bat ha ki kenthai temen kenlong kumju ki balak khia le don akor hala kejing long jingem om ki bakran siar lam ni ya ki bala penlong merau ha kejing di wan sibun kining ki nong hikai ya kebabha ba kila pen hikai ya ki kenthai samla ban ya laki tengah ban ya laki khun ban long ki bakhan atkar ki basngur ki batrei halayeng ki basbun kiba kongu yala kitnga ba on kran ben ka ktien ublei kumju ya ki rangba ba kham samla to sneng banlong ki bakhan atkar ublei kerku ya kini ki bentan ka ktien ka jong blei ngine pendam ublei ya ki Jingrwai ajan jong me ablei kupa jong isi sien pat akan ka jan mi ngi aingu yemi namar ka jingrokat ka jong me ya ki jing em ka jongi bat kham tam ya ke program jong jing sang samla ya ke minglayo pan rakhiling ba jong ke tayo hi baroh awe para kani ke por ablai sisi sien pan ni kerpat ke jing ron kalang ke jong me ya ke mendon kan ban gi he ke jing sang ke jong nadu sedang ba hadu buai no jong ka baki baroh ki ba ngin yo pan pendep ken long hapo ke Jingialam ke jong me sngau jong kerpat sakri jong me nabi kini ngu dam ga pan tengah kerteng tribe no penim jong Jesus Christ nadu mentab asu kerta babam jukur ru amen ngin ya petang ya kejing sekri ke jong i ublai ke ni kapor ngin ya Jyrwa lang ke depan Jyrwa ke ba arspa lai pho khandai par hadin jong ke ni ke Jyrwa ngan kerpat ya iwe ni ki khon samla ime Shidalin Marbaniang menyalam ingi ke Pule ke ketin ke jong blai bat kum juru ha ke Duwai ale phi khon ublai da jingmen tu ngin rwai ban pen sawa jingi ublai saudong ka khet utrai kenambar Jyrwa ke arspa lai pho khandai Da jingmen tong in
ket utrai inang yat shaseyan seyan iten najang utrai inang yat shate shaseyan shanong babako jong utrai ikikon usimneng token teo nam klem wai bin bnaker teng utrai keleng bin bnaker teng utrai keleng sanjir tip you try babin real tip you try inang yat shaseyan seyon iten najang utrai inang yat shate shaseyan shanong babako jong utrai alum seyon batap dapuram jong utrai ngin yat halin diksiar nila ngin yat halin diksiar nila ban poi ri nang pernai ban poi ri nang pernai ngin nang yat shaseyan seyon iten najang utrai nginang yat shate shaseyon shanong babako jong utrai Jingrwai tiang on yai sa kat ba sha prang nang yat yain yat shakari utrai inang yat shakari utrai riba tiang bom jublat riba tiang bom jublat inang yat shaseyan seyon iten najang utrai inang yat shate shaseyan shanong babako jong utrai Yeshua ban pendam ke Jingrwai pun charge for kendian latihan ke bakoi ke jonglei ya ke bengila ban Syiem na ke Deuteronomy kelunong ke balai po ke khot ke khatsan ke siti pol show titas kelunong ke baar ke khot ke ban rio ke siti beningkong Petros kelunong ke basau ke khot ke bakhat nyau bat kumju na kitab Isaya kelunong ke baar pesan ke khot ke bakhandai Kiktian ki baong kumni tukmi ngalabo hakmat jomne hakne kesngi ya ke jingem bat ya ke babha bat ya ke jingyap bat ya ke basniu da ke banga hukum yeme hakne kesngi ban ngej ban ie ya utrai ubau blei jomne ban ya je kilenti jong u bat ban sumar ki hukum jong u bat ya ki an jong u bat ya ki jingdisha jong u ba min yo em bat min yo roi bat bau trai bau blei jong me kur khu ye me ha kata kari sha ka ba me lek ban yo yaka te anda ha kata kasngi khmi ne ulong blei jong ni la khmi lenti ya u te on pen em ye ni une ulong trai ni la khmi lenti ya u ngin sngewbha bat shat kemen ha ka jingpen em jong u
kumju ikirang ba kham samla tu senang banlong di bakhan atkar haki baroh dak bapen i lade hakurukom haki jingle babha halaka jinghikai dak bapen i ya ka jing sngur ya ka jing sngukya ya ka jing sngukya ya ka jing im ya ka tien janai ya ka bomla ban penrem ba utau bayai le persya unyo le rai na ba omdan ka basneu ban ong shaphang jongi Naba kita kia kalaja ya kaban sedang ke jing bisar ha ke yeng ke jong ublei hendrai ladak ke sedang nikong hangi ke kanlong ke bakot jong kita ke bom ko ngu ya ka gospel ublei te lada da ka ba ban pen yau bahok hangno uta ubom rublei bat bapop unpa namar kata te kita ki ba dasya shitom kat kum kamon ublei te kan ai tino yala ki men Syiem halak ha kabayale babha ha unong thau bayai ne tu blen yo ban kurkhu yangi ni ba shasko tin jomle tung pendem lang ble ke Jingrwai ko blei bat ko pa jungi ba beneng se sin bat ko try ngi dem bat ngi exlajat ke ba kho ye ke jong me kan jisu ba ko dor hakan ni ke no pha jo kan ke sngi ko try ba mela pala ngi kum ne ko try bin kiu ska yeng ka ba kan tang ke jong me ha ka ba ngi yo ban yes shakri ban pendan burom ya kerteng ka ba im bat badan bor ke jong me ko try ngi ngu try mam da ringkat ngi kum ke jesang samla ko try ngi yo ban ya rakhe ya kan ke yut week ba yut sunday ko try ke baroh ban yo pan pendap try a bi kan long da ka Jingialam ka jong me isne try ban ringkat ngi we pi we khun samla ko try hapok la ka jong ka balang hoi try ngi im kini kisngi badap di ke jing ke jingale ko try ha bang imla ko try kum ki khon samla ka bang ngin shakri la lo ya ka mon ka jong me isne try men yarap du men Syiem ko i jong me ko try knang bang kum ki khon samla ko try ngin long ka la we ya ka balang hi brok we bat kham tam ko try ka jing im ka jingi shimet ko try isne men doring ka ru ko try pastor men sesam ya kaktin ka bakhoi ke jong me isne try baroh man pen sngo ko try kalong ka Jingialam ka jong me kanang bangi ke bayo sngo bas ngap ya ka ko try bak yo kata ka jing im ka bay de men Syiem ko try ha bangila banang he nang san ko try bat ngin ya tet kum ka mon ka jong me isne try men doring ka ru ingi we pi we ko try ki por badang sa baroh Syiem ka burom ngi a Syiem try dama bat kele di ki pop baroh ba kerteng jong jisu ngadwai na dung menen mental sha suci ka tabom jukuru amen. Tu blen kurkhu ya ki benta ba pun ngona khatin ke jong blei pat kum ju ru ya ke Duwai te ke ngapon ngin yang poino skawai pat ke benta kata kalau mengin yo ngono ya ke Jingrwai kerpang naki khun samla jo ke Balang kata I master sparkling star Marbaniang but I master Donbox Khyriem perhadian jong ka special number kan tino e ke por baroh ha I pastor Syiem iban ai ka jing slok bat kum juru hadu ban penwai no e kan ke jing sanglang jungi hak ni kapor te kan kapor kan ai tino e kan kapor nadu kan ka klip mat ko bamta ngan khot ka special ya ka special number bat kum juru ya ke jing kran nei pastor Aga jingim priu hatu ngiju berkat Ngila im ne em ka jing im bajanai Langi long ne em kiba syarai bat yai duwai Hatu ngilong ki banget ha utrai Tuangin berkat shwa ya ki ktien ba ni kren Neki kam ki ba ngile
Jing jong yo le bakla hang ta per thai kan sa kan no ngin long ka dau la sha ben ni ya ro gom ki khon kristan to ngin long ki ba at ka la ka dei ha ying ni kan dei sha ba wat pen ya sir yim ya la di bat ka ni ka per thai hin ring in em kom ki khon jong u play min sim bas no red I can sunshine hangi min sim bas no meng ban rung wadom ali ai ba per thai kan I jing ba briu Chris Jesus la dangi ya bat em hamon jong u kom ki khon kristan to ngin long ki ba at ka la ka dei ha ying ni kan dei sha ba wat pen ya sir yim ya la di bat ka ni ka per thai hin ring in em kom ki khon jong u play ha tung is go hun mo bangin ong ki khon u play kat ba ki jing le ki dang đeng ya jong per thai kom ki khon kristan to in long ki ba at ka la ka dei ha ying ni kan dei sha ba wat pen ya sir yim ya la di bat ka ni ka per thai hen ring in em kom ki khon jong u play hen ring in em kom ki khon jong u play Mr. Chairman, Ibayalam Yakanika Jing Shakri ka jong yu blay hakanika no paisngi but Ibalong ru u chairman jong ka Jingiaseng Samla jong ka Balang Presbyterian Mawngap ki nong sharai ki baiet ki dekot but ki nong kitkam jong ka Jingiaseng Samla but kerpang ya ki dekot jong ka executive committee lambat ya pi ki parabangeit baiet ki bala bandon ha ki yeng ki sem ki jong pi ngai kuble ya pi baroh ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ ngapen pau ya ka jing sngongu ka jong ayu blay uba penyo anga ya ka nigalat ha ka bangala ya ka ban yedon kat lem bat pi ka Jingiaseng Samla jong ka Balang Presbyterian Mawngap ha ka niga jingraki ka jong pi ya ka niga youth Sunday haunu snem bat ngai kublei ru ya ka Jingiaseng Samla ka bala ibit ya ka ban ai benta lem yanga
bangala ia ka ban yedon kat lem bat phi bat kerpang haga bangala ban Syiem ru ia gani ka benta ka ba kraw bat ka ba kentang haga ban sam ia gani ka kubor jong ka jingeselok na gani ka tien ka jong play walangim yo ia ka ban yedon lang haga yeng ka ba kentang ka jong u kumba ka julong hakipor baroh namar ka jingdon jong gani ka klam covid kat kendai henringi aingu yu blay baling makini ki kor ki bor jong gani ka juk ka jongi ka bangingi niyo ia ka ban syakri lang yu blay hagani ka por lingba ka ni ka rinsan online ban ngai ku blay kerpang ya ka jingeseng samla kabala ai bat kabala penyo hanga ya ka ni ka lat ha ka ban don kat lem ha ka kum ka ni ka por bat kerpang ru ha ka ban sam ya ka ni ka kubor na ka ni ka tien ka jong blay ngai ku blay ru ya phi ki parlok ki ba in ki bala ya ka ban page ya ka ni ka program lingba ka YouTube channel jong ka jingeseng samla jong ka Balang Presbyterian Mawngap ngai ku blay kerpang ya phiru ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jong nong penim jong yu Jesus Christ bara shwa ya ka bangin sha score ya ka tien ka jong play tungin pendem ha ka Jingrwai au play bok pa jong i ubah beneng me bolong utrai jogi met baru utrai jogi men Syiem ki jong i unong penim bat unong siu spa u jong i ngiwan ya ka ban aingu ya me ha ka ni ka por namar ka ni ka lat ya ka ba me mala penyo na ka benta jong i bat kerpang ya la ka jong ka jingeseng samla bawa langim yo ya ka ban syakri ya me ka yeng ka ba kentang ka jong me kumba ka julong ha ki por ke bala let no baroh henringi aingu ya metrai bangi yo ya ka ban syakri ya me lima ka ni ka rinsan online ha ka ba ki parabangeit ki yo ya ka ban ni Jingpynlong lingba jong ka ni ka online service jong ka jingeseng samla ngaingu ya metrai ba maladron kat ru bala ka jong ka jingeseng samla lingba jong ni ka tayo hi baroh ka way lima ki program ki ba per ki ba ki liyo ban penlong lingba jong ni ka tayo ha ka jing rakhi ka jong ki ya ka ni ka tayo ka ba kerpang ka jong ki kum ki samla bada ka ni ka por ha ka ni ka sngi ka balong ru ka sngi ka ba kraw ka sngi ka ba kentang ka jong me ka sngi ha ka ba ki balang baroh bat ki jingeseng samla baroh apo jaga KJP assembly ki rakhi ya ka kum ka youth Sunday lene ka sngi ka ba kerpang ka jong ki samla nga Duwai ko kenrat ba ya ka ba men ker khu ya ki benta baroh ya ka bangila pendap agane ka jing syakri men ker khu ru khamtam ya ka benta ka barang sa agane ka jing syakri bat kum ju ru ya ka kubor ya ka bangitio sngo lima ka tien ka jom ha ka ni ka por kan mau ker pang ngilo jong syakri ko kenrat be tu dapen sum pen sle yu ka bor ka jong men Syiem ba ku jong me bat aru ba ka way pokoi ka benta ka ban mi no na ka sintur ka jong u kan long ka bawan na ka khat ka jing snei ka jong me sngo ko trai ya ka bangu ka jong i na ba ka kerteng ka jom ji sngewbha amen ka team ya ka ba ka jingeseng samla KJP assembly ka labo ha ka jing rakhi ka jongi ya ka ni ka youth week youth Sunday jong new snam arajar arpway ka long ya ka to ka benta ya ka bangila Pule menne bat ya ka bangili sngo ha ka ba Pule na ka ba sedang ka shiti ka jong pol so titas ka linnong ka ba ar bat ka khot ka ban riu bat ka team ya ka ba ka jingeseng samla KJP assembly ka labo na ka benta ka ni ka snam ka long ki kristan ki ba khan adkar ki kristan ki ba khan adkar bat kumta lingba jong ka ni ka team ho iwalangam kren ya ka ni ka team henrenga skwa banye pe kindiat ya ka jingmut jong ka ni ka tien kamut ayu habaong ki kristan ki ba khan adkar kani ka tien khan teng teng ha ka tien khasi larangi perkhat sngo kumba ka don be tang ka jinge sno le ne ka jinge dei bat ka kenya ka Khyriem henry na lor ka pendan kam ha ka kenya ka don ki wei pat ki jingmut ha ka bangakwa bangine pe ha ka ni ka por ya ka jingmut jong ka ni ka khan lani ka khan adkar kumbala bu ha ka ni ka tien ka jong play habang Pule ya ka din shonhi ka jong Reverend Dr. I Kharkongor ibu ya ka jing batai kumni habai batai syapang ka ni ka tien khan yong khan kamut ka perkhat nang tai saai ka jing batai de kibe ki be dei bat ka jing kenya lani ka be dei bat ka jing Duwai ka phirat ha ka kenya ha ka Khyriem
Bat kabasan haga jimut jong haga di kani ketian perkat aba ong kan kemut kadai ka bangile ya kanu ngida perkat. Bat kata kalong ke jingmut jong kani ke team ya ka baga Jingiaseng Samla KGP Assembly ka bo haga ni ke snem ki Kristan ki bakan adakar kemut ki bale ya ke da ka perkat. Bat ki le ya ke da ka ki perkat bakata kanum kta ya ke jinget ke jong ki bat khamtam ya ke jingedei ke jong ki bat uplay. Kawai pat kaktian kabangi Syiem haga ni team kadi kaktian adakar. Bat aga kot ba pareng ya kani kaktian la pendan kam kidan sibun ki version ki pendan kam da kaktian self control. Bat donru ki pendan kam da kaktian self discipline. Ka self control lani ka self discipline kadi ka aka lani kata ka bangingi le na kabentaban penbet ya ladi. Bat kata kalong ka jingmut jong kaktian self discipline. Kam dai baki way kin discipline yangi lani ki way kin control yangi henry kadai ka bangingi control daladi. Bat kata kalong ka jingmut jong kaktian adakar. Ka bangi ngi control ya kata daladi. Ka bangim up baki way kin control yang abat yangi. Kat kum ka Webster Dictionary ka ong baka self discipline kadai kata ka bangi kai. Ni train ya kita ki emotions ya ki jing snow ki jongi bakum ta ka ni ka jingim ka jongi kan poi sya kata ka standard sya kata ka kerdan ka ban ya bat ki no ki jingja ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi bat ka ni ka ktien self discipline ka wan na ka ktien Greek ekrateia ka bang sngutenat baya ka ni ka ktien Greek la shimru ya ka ni ka ktien ekrateia ka bahaga jingmut jongka haga jinges nguthu pat ba ngimot bat kathau ya ka temperance ka bagani ka ktien temperance la yo na ka ktien Latin temperario ka bamut ka self discipline kumta ka benta na ka ktien ka jong play ka banga don ya ka ban pensngo haga ni ka por hapreng jongpi ka banya day bat ka ni ka team ka long na ka ni ka kitab ka jong Daniel kabang akwa bangine pet ya ka jingim ka jong Daniel lambat ki parlok jong umen baki don hakari Nongway hakari Babylon bat kenang habang ya pet ya ka jingim ka jong Daniel mangapat mapiru ngi salak ban im ka jingim ka bat adakar hapreng jong ni ka perthei ka bala ker saudong yangi daki jingsniu kat sabangingi pai ngi im ki sngi hakabaki jingsniu kinang roi ki samla kentei bat shenrang kilanang im ke jingim ke bashirkei barabang pet shekini ki jingsniu barabang pet ki khon samla ki jongi bakilanang yai ngop ki jingsniu ke jingkeli kami balai bagini ki jingsniu ki ja balai bagini ki jingsniu ki jelai balai bagi khon samla ki jongi wat ki khon samla jo ki balang ki jongi kilanang ngop bat kilanang ngam sheki jingsniu bat ke jingkeli kami balai bat ni persang ya kaban yet ya kadau balai bagi jingsniu kinang jelai hadukat ni bat ki babun na kiriu yet pinya ki yet ya kadau balai bagi jingsniu kinang jelai hagen ka perthei ka bangingi im balai bagi khon samla ki jongi kat barang mi kisngi kinang liat bat kinang ngam sya ki jingsniu ki balai pujat bat ka way na ki jing Syiem ka long baka daw hi jong ka jing nang karoi jong ki jing sniu bat baki babun na ki samla ki jong nginang ngam ha ka jing im ka basniu ka daw ka long bangim don ya ka jing im ka badakar ngimla ban control la ka long ki jing snow ki jongi ngimla ban control la ka long ki jing kwa ki jongi ngim don ya ka self control ya ka bangi ngin control ya ki ki basniu ki ban wan ha ka jingim ka jonga jongpi ka daw ka long ha ke babon nangi kum ki samla ngim nang ban im ka jingim ka badkar la ngim nang banong em ya ki jingsniu ban ki jingpynshoi ha ka jingim bon nangi ngiliat ha ka jingpynshoi jong ka jingim ka daw hi ka long bangim don ya ka jinglong ka badkar ngim don ya ka self control bat namar bang ngim don ya ka self control ngim la ru banong em ya ki jingpynshoi ki bawan ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi bara ka jingim ka jongi kum ki samla ka ktien em kiong ka dei kata ka mono syllable word ka ktien ka batang shikno henry ka long ka ktien ka bangi suk ban kren ya ka kalong ka ktien ka bangi suk ya ka ban ong ya ka
Henry kiong penban kalong kektien kabangi bangin pentrekam ya ka. Lani larang ya kren ya ke jingim ke balong practical kalong ke bangin penankam ya ke kektien kamtam haga be day bat ki jingsniu ki jingpensoi haga jingim ke jongi. Bat kumta haga nega janmit ngakwa pa iwei nangi nadu ki berit bat kamtam yangi ki samla. Bat ngasngong tenat bau po ala bau tho ya ke nega shiti show titas u kamban ya ki samla. Wang ki samla ki bala rangba baki day ban long ki ba kanadkar. Bat kumta ngakwa ban kentu lima ke nega kubor yangi iwei nadu ki kena hadu ki samla bat kamtam yangi ki samla. Bangin nang banong ya ki jingpensoi ki bawan ha ke jingim ke jonga bat jongpi. Upala ke siti ke jong ka bau tho show titas ha ke lenong ka ar ke khot ka khat ar ngap wong ya ki kentien. Wong ka ba hikai yangi knang ba habala lenno ya ke jingbam riublei bat ki jing kwa brai ka perthei ngin yo long laning ngin yo ki ba kanadakar ki ba hok bat ki ba riublei hagen ka perthei ka ba menta ngasngong tenat ya ki kentien ke bau polubo ka ba hikai yangi knang ba habala lenno ya ke jingbam riublei bat ki jing kwa brai ka perthei ngin yo ki ba kanadakar bat ki ba hok ki ba riublei hagen ka perthei ka ba menta ka ba mut dei habangila banong dei habangila ban lenno ya kita ki jing kwa brai. Dei habangila banong lani ban lenno ya kata ka jingbam riublei dei hangta bangila ban ka jingim ka bakana dekar. Ong pol yo titas banikai yangi bangila ban ka jingim ka ban lenno ya ke jing kwa brai lenno ya ke jingbam riublei knang bangin yo ban ka jingim ka bakana dekar ka jingim ka hok ha ka pertei ka bangingim. Bat ngasngau bagata galong ka jingkot yangi kum ki samla. Bangi don kam banong ong ya ke jing kwa brai ong ya ke jing bam riublei ong ya ki jong ka perthei knang bangin yo ka jing ka bakhan adkar ka hok ka riublei ha ka perthei ka bangingi ha ki wei pat ki kentien upol ba utho show titas umut banong ong ya ke jing bam riublei hikai ya ki banong ya ke jing kwa brai jong ka perthei banong ya ke jing pensoi ki jong ka knang bangin yo ke jing ka badkar ke jing ka riublei ke jing ka hok hagen ka perthei ka banging ki paralok samla ki ba ka ba don kam yang ngapat yangi kalong bangin ong ya ke jing kwa brai jong ka perthei ong ya ke jing bam riublei knang ba ngapat ma phi ngin yo ke jing ka riublei ke jing ka ba khana dekar hagen ka perthei ka banging ha bangi ha ka ba kum ka juk kumno ngila banong ya ki jing sniu ya ki jing pensoi ya ki jing kwa brai ki baran saudong jonga bat jongpi knang ba mangi ngila banong ya ki jing pensoi ki bawana ke jingim ke jongi bat bangila bat ke jingim ke ba adkar tu ngine pet kum ke nuksa ya ke jingim ke jong Daniel lembat ki parlok ki jongu ke jingim ke jong Daniel kalong ke nuksa ke babhae yangi bangin nang banong ya ki ki jong ke perthei bat ban ke jingim ke badkar habang ye pet ya ke jingim ke jong Daniel ai kan long ke nuksa yangiru bangin nang banong bat ngakwa bangin pet ha ke por ya ki artli ki mat ki bangin kren bat ngine pet ru lima ke jingim ke jong Daniel lembat ki parlok jong u kumno bamau lembat ki parlok ki jong u kila banong bat ban ke jingim ke badkar ha ke bakum kata ke por bat ke juk ke bau ka baningkong ka bangakwa bangine pet ha ke ga janmiet ke long bangi don kam ban tip ha ke nu ke por banginong ha ki wei pat ki kentien learn when to say no ngidon kam ban tip ha ke nu ke por banginong kum ki samla kristan kiba ke jing ke bakana dekar ngidon kam ban nang bat ban tip haganu ke por banong learn when to say no ngidon kam ban tip haganu ke por banginong ya kini ke kitab ke jong Daniel la tho ya ka hagas nem ke ban riu spa san shwau Chris ban la ong ba ke por ke jing sin shar jong Syiem Jehoiakim
Syiem jong hima Juda. Balawan ban job tma ya ke Juda da Syiem jong ke Babylon Nebukadnezar. But Syiem Nebukadnezar haba ula job ya ke Juda ula penjot ya ke nongba Jerusalem ong ke kitab ke jong Daniel ke nong ke beningkong ke khot ke beningkong. But kini ke ja haga snem ke basanspa prapunriu shwau Chris. But long ru haba Syiem jong kinong Babylon Nebukadnezar ula job ya ke Juda ula penjot ya ke Jerusalem ula ring rau ru lani ula ya lam rau ya ki samla jiu ki bakensai ong ke tien ke jong play. But ula ya lam ya ki ke hima ke jong u. But kini ki samla jiu kini ki samla ki bahaga jing perkhat haba ngapuli kini ke tien ke jong play ngaperkhat lesi ki biang ke renyang ke renyot ki biang ke dur ke dar haga jingnang ke jing start but ula ya lam ya ki ke hima ke jong u. But Syiem Nebukadnezar haba uya lam ya kini ki samla jiu ki bakensai ke hima ke jong u. Udon ke jingtmu banikai haki ya ke culture ke jong kinong Babylon. Banikai haki ya ke ketien Kaldi ke balong ke ketien jong kinong Babylon. Wat banikai ya ke rukam lani ya ke lifestyle ke jong kinong Babylon. But what ban pinkela ya ke jinget jong ki sya ke jinget jong kinong Babylon. Kenang bahaka way kasngi kini ki samla jiu kin snow yala di kum kinong Babylon kin klet yala ka jong gatenrai but kin snow kum kinong Babylon kenang makan long ka Jingpynlong Syiem Nebukadnezar but dia ka hima Babylon but na pedeng jong kita ki samla jiu ki belaya lam sya ka hima Babylon kilong Daniel lembat ki parlok ki jong u haka jing shisha la fi pet ya ka history kalong ka buram haka to ka por ya nur ban syaikai bat ban let syak training hakinong Babylon. Kalong ke buram ya nur haga to por ban syaikai lani ban let syak training jo kinong Babylon ban shong school hapo ke hima Babylon kalong ke buram. Lesi kalong ke buram yo Daniel lembat ki parlok ki jong u bau nyok ban syaikai hakinong Babylon. Henry hau Daniel lembat ki parlok ki jong u kalong patru ke ke bakta ya ke jinget ke jongki. Ke jinget ke beningkong ke bau Daniel lembat ki parlok ki jong u ki kendu ke de ke jingbam Syiem. La hukum dau Syiem babaro ki badan kata ke training dai ban ay ki da ke jingbam Syiem. Bat Syiem ula ay ke order yo rangba ki yunak. Batang gawe ke bau Syiem kwa kalong. Bakini ki samla kinlong ke babha kin bha kin miat kin yo ya ke jingkot ke jingkia bat ong Syiem men le kumta hadu laisnem men ai ke jingbam Syiem ki hadu laisnem bakini ki samla kim dei ban yo pang kim dei ban don ke nugu jingpang kim dei ban ring rai kho ri ke dei ban bha ban miat bat ong Syiem yo rangba ki unok men le kumta hadu laisnem ong ke kitab Daniel ke nong ke beningkong ke khot ke pesan bat uni rangba ki unok ula le kumta ko mau Syiem ula ong yo uban le ula pen kre ye ke jingbam ke jingdi ke babiang ke bang perkhat kat kum ke jingbam ke jong Syiem ha kita ki por tang bah kini ki samla jiu hau Daniel lembat ki parlok jong u kata ke jingbam kala long kum ke Jingpynlong ye ki namar ki tip balar ki bam ye kata ke jingbam Syiem kila pen ken ye ke hukum ke jong blay. Bat ke jinge shushu kalong balarau Daniel lembat ki parlok jong ki bam ya kata ke jingbam Syiem kalong bakila penyedai la dia bat ke culture ke jong kinong Babylon kin duno ya kata ke spiritual integrity ke jing itho ka bakin jablay ke jing itho ka bakin jaman Syiem bakilong ki khon ke jong blay hoi u Daniel pdiang sngewbha ya ki jingikai ki bau yo ha ka mahima Babylon u Daniel pdiang sngewbha bat Syiem habala penkela ya ke kerteng jong u syau belte sasar ke balong ke kerteng jong kinong Babylon ong ke kitab jong Daniel ke nong ke beningkong ke dekat ke benyau u Daniel Syiem wat yang ada kata ke kerteng ke beri kinong jong kinong Babylon ke kerteng ke Hebrew ke jonga lani komujiu ke de Daniel bat ngam tre ban penkela da ke kerteng belte sasar ke balong ke kerteng jong kinong Babylon penbanu Daniel Syiem pdiang sngewbha habaki khot yo da ke kerteng belte sasar bat Syiem long ruem habala penkela ya ke kerteng jo ki laingut ki parlok jong u Yohanania Michel bat Wasaria habala penkela show Shadrach Meshach bat Abednego dau tau rangba ki unok kabari ke kerteng jong kinong Babylon
Daniel Syiem dan ke nu ke jing persat bat Syiem ong em. Henry habalawan ra ya ke jing bam Syiem ulong em. Ong ke kitab ke jong Daniel ke nong ke beningkong ke dekat ke pra ngap ko ong ya kini kentien. Henry Daniel ulat mu hala ke donut ba unam pentingit ya le dia ke jing bam Syiem lem ni ke wan ke ba udi. Namar ka tau la kerpat ya orang ba ki unok ba dei ban pentingit ya le dia. Habalawan ra da ke jing bam Syiem Daniel wang ngala kot jingmut. Kabamut ngala tmu scam bala ke donut. Banganam pentingit ya le dia da kini ke jing bam Syiem kata ke self control. Kata ke jing im ke bakana dekar. Kata ke jing im ka bangi la bangi hapan kut jingmut kum ki samla Kristan. Bangim dei ban le ya ke nu ka bangi ngau thu ka kata ya ke jinget ke jong abat ke jong pi. Ngi ngau thu hang ni ba ke jing bam Syiem wala ka long ka bala bantei henry ki ngau thu ban kan pentingit ya ke ka bakin jaman Syiem bat kum ta ki ong em. Ki parlok samla ki ba i ngiru ngi dei ban nang banong em ban pen i ya kata ke self control ya ke bor ka bangi la ban sensyar ya ladi. Da ka bangi nang ha ke nu ka por banong em. Ngidei banong em kumbakalong yu Daniel haba kita ki jing ben syai ki bawana ke jingem jonga jong pi kita ya ke jinget jong yong em. Ngidei banong em haba kita ki jing ben syai ki bawana ke jingem ke jongi kilong persyapan ke ketien ke jong blai ong em. Ngidei banong em haba kita ki jing ben syai ki bawana ke jingem jonga jong pi kilong persya ya ke man ke jong blai ong em. Ong em ki parlok samla ki bait. Ya ki parlok ki ba pensai pi ban le ya ke nu ka ba pi ngau thu bakan kata ya ke jinglong men Syiem ke jong pi ong em bat kata ke di ke jingim ka ba adkar ha ba ngila banong em ya ke nu ka ba kata ya ke jinglong men Syiem ke jong e ong em la kata ke jing pensai ka kata ya ke jingit ke jong pi kalong persya ya ke jingi kai ne ke tien ke jong blai ong em namal rafi compromise da ka phile ye kini ki balong persya ye ke jinget jong pi persya ye ke tien ke jong blai persya ye ke mon ke jong blai kan long ba pila wat bandu no ya kata ke jingit ho ka ba kenda men Syiem ke spiritual integrity ba pi pilong ki khon ke jong blai lene ke spiritual identity ngamot banong ba pi pilong ki khon ke jong blai ka benta ka ba ar bat ka ba khat du ban ngan penkut hang ni na lor ka bangi tip hakanu ka por banong em habangi pai sya ka kitab ka jong Daniel u hikai ru yangi bangin tip kumno banong em learn how to say no mdei tang mangin tip hakanu ka por banong em henry ngidon kamban tip ru kumno nginong em habau Daniel ula tip pakai ke jing bam Syiem ke belawan ra kalong persya ya ke jingit ke jong u yang scam de ke jing slur banong em yo rang ba ki nok ba tre ban bam ya ke jing bam Syiem sisa kalong ke nga perkhat yo Daniel ba de ki parlok ke jong kalong ke ya ki ban kentat ya ke jing bam Syiem baru Daniel les yo snautu biang ru ban kentat ban le persya ya ke ga bau Syiem wong kala ban long ba wat ula ban ye kendo wat ye ke jing ke jingem Henry Daniel udon ya ke jingslur banong em ken mau ngiru banginong em ya ke no ga basniu ke jingem larangi kwa ban pen pau ya ke self control ke jingem ke badakar ka bangingi la ban sensyar ya la di ngidon kam ya ke jingslur bangila banong em ya ki basniu ha ke jingem jonga jong pi ngi don kam ya ke jingslur ngi ken mau yo Joseph ha ke kitab Genesis kel nong ba life kundai ke khot ke beningkong ke ba shipau ba ba ke lok ke jong Potifar kalau ong yu ubau ni thia lem bat ka uyo ya ke jingslur om tang banong em Henry uyo ya ke jingslur ban pet nang ta kum ki samla ngidon kam ya ke jingslur banong em ya ke jingpen syai bat mdei tang kata ngidon kam ru ban pet nang ta ni ke jingpen syai wala ngidei ban ino ya ke jankup kum bakal long baru Joseph kalong kum ju ru bat ngi ki samla mdei tang bangindon ya ke jingslur banong em Henry ngidon kam ru ban pet na ke jingpen syai
Habau polu kren syapang ke self control. Kamut tang banginong ya ke Jingpynwai. Mo abangingi don ke bor ban control jadi kamut bangingin yang baik awat apreng jo ke Jingpynwai. Henry ke don kamru yangi ban penpau ya ke self control ya ke bor ke bangila ban sensyar daladi ngidon kamru ban pet ne kita ke Jingpynwai. Kibawan ha ke Jingim ke jong ajong pi. U Joseph mdei tang bu yo ya ke Jingslur banong ya ke lok ke jong Potiphar. Henry ula pet yap nang ta. Walau sngau thu ru bau hab ban mat ya ke Jing kibau day ban mat ha ke Jingim ke jong u habau kentat mardor ban habau la pet bat ula eno ya ke janko ki parlok samla ki ba ie larangiru ngi kloi banong ya ke no ko ke besniu kan pentingit ya ke Jingim ke jongi teng ngi tieng larangi kentat ya ke ke besniu lane larangi kentat ya ke bakiki ong ha ke Jingim ke jonga bat ke jongi ngi syap tieng ya ki parlok ki jongi yo ba kinum pdiang su yangi ni larang yong yo kin kentat no yangi yo ka pen snow si yaki teng kita ki jing snow ki pen le yangi yaki ke basnio ha ka Jingim ke jongi teng ngi snow bit ngi ong de ki ni ki parlok ki jongi kat ka bang ong mangi ki le Henry lar ki ong maki pat kum nungan nom le bat ken mau banong ya ka Jingpynwai ka don kam hangi ya ka Jingslur banong ya ki ke bangi snow tho baki ta ya ka Jinget ke jongi ngi don kam ya ka Jingslur kabaning kong kumno banong ngidon kam ya ke Jingslur banong wat langi snow thu bang ya ban mat ya ke Jingim Henry wat kelet bau bleu don ringkat bani kumula don ringkat bau Daniel ula don ringkat baru Joseph un long ringkat ru bat ngabat pi tungin pai biang ke Jingim ke jong Daniel u Daniel habalawan ra ya ke Jingbam Syiem But let's see haba ula ong yo rang ba kiunok ba tre ban bam ya gani ke Jingbam. Let's see urang ba jong kiunok ula pen bor yo Daniel ba Daniel un bam ya gani ke Jingbam Syiem. Namar ong ni urang ba kiunok haga kitab ke jong Daniel kal nong ke beningkong ke kot ke basipau uni urang ba kiunok wong nga syap ting yo Syiem. But namar ba syap ting yo Syiem nga mudur ba uni urang ba kiunok ula pen bor yo Daniel. Ulaban ong yo Daniel le yu siarat ke Jingbam bam laga bam. Namar nga syap ting yo Syiem. Lara ka no ko ga basniu ka jah ke Jingim ke jong pi ong ni urang ba kiunok nga syap ting yo Syiem. Bat ka basnong tunat yo Daniel kalong ba simong siarat i Jingbam le yu bam laga bam. Lani baroh kile bam le yu siarat ke Jingbam. Bat nga berkat ki wei pat ki samla ju ki badan hang ta nama lar fi pai sha gani ktien ka jong blai ha ka kitab ka jong Daniel ka nong ka beningkong ka khat ka ban riu ka shai badan ki wei ru ki samla ju ki bala sha ring brau lani ki kun jong ka Juda ki ba sha ring brau shata sha Babylon Henry la jer kerteng tang yu Daniel bat ki laingut ki parlok jong u bat shim yet hu ki wei pat Henry la pen pau tang yu Daniel bat ki parlok ki jong u kibala yang scam hadu ka bakut tip kini ki wei pat ki samla jiu le sekiru ki la banong yo Daniel pet ngiru ngile ya bam le yu le le lut baro siarat ini Jingbam Henry Daniel namaru don ya ka self control ya ka bor ban sensyar ya la ka jong ka Jingim ka jong u le yang scam ban kentat ya ka ka ba ma snow thu bahkan pentingit ya ka Jingim ka jong u Bondang iya bangi le ya ka no ka pop ngiju penkesan da ka ong le ya le lot baro seleyu. Balarang ngiru ngidang ong kum ta kum ki samla kamut ngimdon ya ka self control. Ngimdon bat ngimlong ki ba adkar. Ki samla ki ba adkar bat ki samla ki ba don ya ka self control ki samla ki ba mi no lang bat ka majority. Kam dei tang na marbalay le lot baro ngiru ngin le. Kabas snosi kalong babon nangi le ya kano ka pop ka Jingim bat ngi jupan sanda ka baong le lut baro kan saleyu nga snosi baru babon sien ngi pensan da ka baong le lut bat ka kam snosi kalong baki ha ka Jingya jongapor ki ki taplong kumakim ni le ha ka ktien pareng kiong normalize over time Haka Jingya jongapor ki bambit sansnem bin shwa ki bambit shiposnem bin shwa haka Jingya jongapor ki long normal
Bat ki ikum mam lele na malaya lut baro. Bat kalong ke ke ba snowsi ba ka jingyat jong kapor ki ke taplong kumbam lele. Bat ding na ka daw ka don kambha yang i samla Kristan bandan ya ka self control. Namar ka ba syepti ang kalong bayo ngi no lang bat ka majority. Namar balay lut baro. Larang pi perkhat yau Daniel tang sawut ki don ha kata kapor ban kentat ya ka jingbam Syiem. Kidang long kendiat nrei namar bagi don ya ka bor ban sin syar ya ki jingkwa ki jongki. Ki ong ki parlok ba bon sin ngi ju snoutenat ban penkesan habang ile ya ka nugo besniu. Henry Daniel ti habau snoutu ba ka taga jingbam Syiem kan pentit yu wong ba ngam tre. Namaru snoutu na raw ngap ini Jingpynwai berit kan ya lam yu sigi Jingpynwai ki ba kraw Daniel Syiem ongru serat i jingbam le yu tang i jingbam. Henry snoutu ba wala ilong i berit baru snoutu ba nai tai Jingpynwai berit kala ba ya lam yu sigi ki ba kraw. Ki parlok samla ngirungidan kamban snoutu ko mas snoutu Daniel lagi Jingpynwai ki long ki berit ni ki ba kraw ni dai ban nang banong ya ki Jingpynwai. Teng ngim ju pikir ya ki Jingpynwai ki bangi snow bagi ki Jingpynwai ki berit ngyong tok tang Syiem le yu pep Jingiaseng tang Syiem le yu di secret tang tanar tan le yu. Henry pimtip na berit pilaban poi syaki ki behe. Kadon ke jingong bangim ju jentut hau mau siang ni jentut hai mau berit. Banong ya ki Jingpynwai. Lani kumno banong ya ki Jingpynwai ni dei banong nadu i Jingpynwai berit ha ka jingim ka jong a jong pi. Habang nga Pule susu ya ka jingim ka jong Daniel. Ka weipat ka ba penlong yo Daniel baula banong ya kini ki ka daw ka long na marudan ki parlok ki jong u ki baran ka ju ka jinget ki ba ya kersan lem yo. Ki parlok samla ki ba Ken mau bangim long ki ba klan ban job ya ki Jingpynwai habang ngi don marway. Ngidon kami ki parlok ki baran ka juk ka Syiem Syiem ka juk ka Syiem ya ki ba kenjam Syiem ki ban ya raplem yangi bangingi la banong ya ki Jingpynwai ki ba na ka jingim ka jong a jong pi. Ka ktien ka jong play ka ya thu yang ya ka kitab ka jong Daniel ha ka lendong ka ba ar ka khot ka ba khat nyo. Ba bau Daniel udon ka nu ka jing ulit ban wat ya ka jingerap no Shadrach Meshach baru Abednego ki ban kersan lem yu baula ban yang scam. Ki parabangeit ba ngiru nginom la ban yang marway hapeng jong ni ka perthai ka bakat kani. Ha ka bagi jingsniu ki ker saudong yangi. Ngidon kami ka jing kersan lem ki para samla ha ki Duwai ngidon kami ka jing kersan i wei pat. Kenang bangila banong ya ki jing badi ki Jingpynwai baroh ki bawan ha ka jing jong a jong pi. Bat ken maru ki parlok samla shwa bangan penkut ya gani ka jing selok. Ngakwa ban pen ken mau ya pi bahaba ki Jingpynwai ki wana ka jingim ken mau kum ong nongrai Syiem Syiem haba Jingpynwai halaman Syiem ken mau ban pet show jisu. Pet show wat ka bor na ude hangta mangila banong ya ki Jingpynwai ki bawana ka jingim ka jong abat ka jong pi. Sa sisian pat Lingba jong ni ka team ya ka baga Jingiaseng Samla KGP Assembly ka labo ki Kristan ki ba Kanadakar. Ngakwa ban ken tu ya pi ki samla ki ba ki khot jong ka Balang Presbyterian Mawngap. Lambat ya pi ki parlok bat ki paramen Syiem ki ba kodor ki ba yo limba ka ni ka YouTube channel jong ka Jingiaseng Samla jong ka Balang. Ken mau bangila ban ka jing ka ba adakar hapdeng jong ka ba kum ka ni ka perthai ka ba Ni don kam ban lenno banong ya ki basniu ha ka jing bat ngi snoutu bat ngi don kam ban snoutu ha ka nu ka por banginong bat kumno banginong ya ki Jingpynwai ki bawan ha ka jing ka jong abat ka jong pi to blay un kerku yangi limba ka ba sha score ya ka ni ka tien ka jong blay un kerku kerpang ya la ka jong ka Jingiaseng Samla ka ba de ha ka ba ka ni ka snam ru ka ba ki rakhi ya ka jingdap nriu post nem ka jingat linti jong ki kum ka Jingiaseng Samla ngene ken mau ha ka Duwai bo blay unang ya don kat lembat pi kumola kerku ya kin kin nriu post li ki snem ki bala let no unang ya kerku ru ya ka jingat linti ka jong pi
nang ni bat syakmat tungin pendam hau blay haga Jingrwai ngakwa ban Duwai kerpang ya phi ki beran ki yeng ki sem ki bala ban yo I ya kan ga program ling ba kan ga YouTube channel jong ga Jingiaseng Samla dar fidan ha pleng jong ki jingele bat ki jinge jong ga jingem ki khon samla ki balang ngap bat ki balang ngop ha ki Jingpynshoi ki babon jong ga perthai ngakwa ban Duwai kerpang na ga benta jong phi bau blay un ai pi ka bor ba phila ban yang scam sachi sien pat kum ki samla ya ka ban pen I ya ka jingem ka adkar ka jong phi banong ya ka Jingpynshoi ki bawan ka jingem ka jong phi ngan pendam hau blay ya ka Jingduwai bat ngan spenwai ru da ka Jingkerku penwai ngan sepelat ru da ka Jingkerku penwai tungin pendam hau blay ya ka Jingduwai au blay bok pa jongi bahab neng me balong utrai jongi met utrai jongi men Syiem ki jongi ngimla ko trai ba I kan ben pau ya ka jing sngongo ka jongi me namar ka jing don kat ka jomi ko ken rat ba I lembat ngi bat kerpang ya la ka jong ka Jingiaseng Samla jong ka Balang Presbyterian Mawngap bawa langim yo ya ka ban Khyriem ko trai ko magadai yang I hagi por baroh ban ya don lang hagi yeng ka ba kentang ka jomi henrengi aingo ya metrai baling bagani ka rensan ngi yo ya ka ban pla ya ka ban saki bat ban pen benaru ya ka kubor jong ka Jingpynlong ka jomi ka kubor ne baga ktien ka jomi Nyango ya metrai ba mana don kat ruban ngi ling ba ki benta baroh ya ka bangila pendap aga ke jing syakri la kalong ke Jingrwai ke jing Pule na ka ktien ka Jingduwai ke Jingrwai ka ba kerpang ka bangili osngau bat kumjo ru ya ka ktien ka jome ko ken rat bi try nga kerpat ya me ba minisnai ban long ring kat lem bat ngi ken mau kerpang ko try ba I aga ke por ya la ka jong ka Jingiaseng Samla hang ni haga Balang ha Mawngap Nyango ya me ko try ba maladon kat lem bat ki haga jingya lenti jong ki lem bagini kin ru pau tri ki snem ke bala let no bat menta ki don haga ni snem jubilee haga baki rakhi ya ga ni jingdap ru pau snem ke jong ki ngagar pat ya me ya try ba menisnei ban long ring kat lem bat ki hot ko try lem bagini kin ru pau tri ki snem ke bala let no nganget bagi la don si bon tri ki snem ke bagi la ban ya lem bagi ba bon ki rai dam haga jingya lenti jong ki kum ki samla henry kum ba mem kum mala don kat ko try ba it bat ki men yai don kat ru bat ki ko ken rat ba it haga jingya lenti ke jong ki nang ni bat syakmat nang yai ker khu yi nong kit kam jong Jingiaseng Samla ker khu yi khot jong executive committee jong Jingiaseng Samla kham tam ga kum ge ni ga snem ga bang ga snem jubilee bagi nang la banang yo mat ye jing ker khu ge jong me menai don kat ru bala ga jong ga Jingiaseng Samla ga jing ya lenti jong ki lima ki snem ki manang wan baroh bagani ga jo ka jing don kat ga jomi ka long ring kat lembat ki ki kin ru pau tri ki snem ki bala let no ka nei long ring kat ru bat ki snem ki manang wan baling ba ga Jingiaseng Samla nginang la bat pen mi ki khon samla ki ba I ya ka ban syakri me ki samla ki bala ban khan adkar bat ban im ga jingem ga adkar ki samla ki bala banong em ya ka jing bam riu play bat ki jing kwa brai jong ni ka perthei bat ban im ga jingem ga hok ka riu play hapreng jong ni ka perthei ka bangi em ka perthei ka badap de jing snew bat de jing e kat sa bangingi pai ngagar pat ye me ko ken rat ba I baling ba ke ni ka lat ka mamala penyo na ka benta jongi bat na ka benta ki Jingiaseng Samla baroh hapo jong ki GP assembly ban rakhi ka ni ka sngi kum ka youth sunday la ni ka sngi sunday ka kerpang na ka benta ki samla ngagar pat ye me ko try ba menisnei ba men ker khu yangi baling baga ni ka team ya ka baga Jingiaseng Samla ke GP assembly ka labo kan long sya ka jinger khu na ka mata ki khon samla ki jomi hapo ki balang ki jomi ka GP assembly bangkum ki khon samla bangi im ma preng jong ni ka perthei ka badap de ki jing e ba de ki Jingpynshoi kat sa bangi pai pen ban ngin im ka jing im ka ba adkar ya rap yangi ko ken rat ba I baling baga ni ka khubor ka bangi lios no bangin nang ko try ba it kum no banong em ye ki Jingpynshoi ki bawana ka jingem ka jonga jongi nginong em ye ki Jingpynshoi ki bangi sngo thu ba ka kta ye ka jinget jongi ka kta ye ka jinget dei ka jongi bat me ka kta ko try ba e ba ka long persha ye ka jingi kai na ka ktien jong nginong em ai ru angi ko try kum ki khon sam la ki jong me ya ka jingslur bangina banong em ye ki Jingpynshoi ki bawana ka jingem jongi wat langi ban mat ye ki jinge habangi kentat ye ki Jingpynshoi ki bawana ka jingem ka jongi ya rap ru yangi kum ki khon samla ki jongme bangila ban im ka jingem ka ba man ka sngi ka jingem ka bayai pendan buram
ya ka kerteng ke jong me ken mau kerpang ku trai be it na ka benta kirim pe yeng hapo la ka jong ka balang ka jong me hang ni mawngap dan na preng jong ki ke bele ban mat ye ki jing e hang ni ka jing lenti kham tam habangi don bat kini ka khlam dan na preng jong ki ke mat ye ki jing pang ke jing shitom dan na preng jong ki ke bele ban do no i ke be it ke be thon ki jong ki dan na preng jong ki ke mat ru ye ke jing duk ye ke jing kerdo habakala kta ye ke kamai ye ke kaji ke jong ki Nakarpat ya meko try ba i ba menisnei ban long ringkat lembat ki hagi jing pang hagi jing shitom ki jong ki to ai begin mat ya ka bor ba ya ka jing ben khia ka jong me hap reng ki jing snow si ki jing kuslai ai ken mat ya ka jing ben tngen ba ya ka jing ben chait bor ka jong me ba hap deng jong ka jing duk ka jing kerdo ken mat ya me u blay u Jehovah Jyrwa u blay jong ka jing pendap u ban pendap ya ka jing don kam jong ki baroh long ringkat ubat ki khun samla ki bala ban yo i ya kan ke program ni bagan ke YouTube channel juga Jingiaseng Samla juga Balang Presbyterian Mawngap ngakerpat ya meko tribe minis nei ban long ringkat lembat ki la badan preng jongki ki badan preng jing shat te shakom jong ki jing kwa brai jong ni ke pertai ki badan preng jong ke jingele ban lat ko ken rat bi ngadwai ba men pen shat bor ya ki yarap yaki bagi lakban pai syame ko tribe e bakin wat ya ka jing yarap na me na madai tang me balak ban yarap baru balak ban pelat lut yaki ni jing de jing kom jong ki bor jong ni ka pertai bat men yarap ru yaki nang ni syakmat bakin im ka jing im ka bakan adkar ka banong em yaki jing pensyai ha ka jing im ka jong ki long ringkat bat ngi sa sien pat ko ken rat pe bat ngi ai ngo ya me na mar ki jing ker khu ki jong me ki ba me mana ker khu yangi lingba jong kini kijing syakri sngau ya ka bangu ke jongi ma bat kilat ikilat kilat kringkang ki palat ki ba memiju syem ha ke jing im ke jongi na bakini baro ngapa na ka kerteng ga tiang tam ke jong trai bat unong penem jongi uci sukres walang ujo menementa bat chudi ki arta ba ki ba bam jukut bar ka ba why not to the airu ba ke jing ai ke jong uci sukres will try ke jing ba ka ba mayan ga ba pla ke jong blebuk pa lama ke jing selok ka tiang ka pencait bor ka jong men sim ko kini ki lai ke jing ku na wei blai ai begini ban shong sa shong ring kat lem bat la ke jong ke jing seng samla ke jong me ha ke balang hang ni mawngap kini ki jo ke jing ku ki nai long ring kat lem bat baroh ke jing seng samla hapo jong ke KGP assembly ki barakhi ya ke sngi kum ke youth sunday lembat ki riunget ru ko ki ba dam ki ba mani ki ba syakriya me hagani gari ga ba i ke jungi ba galeng satlak jangan ga perthai nadu menta ba chiri ki arta ba ki ba bam ju kutru